Lakhat iau Jisu kum umistri ding ukun jong kamaria, bat om ukun jong u Joseph. Priyak subhai pi siakan nika catechism series jong ka nika Amen Faithful and True channel YouTube channel. Patakan nika sengi ipej ya ka ka ba ki gospel ki ong syapang kamaria. Berkat sipor ba pi laklalong kebriu ke papau nambah India. Barok ki keren syapang jung pi bat man katayo pisah interview hakane kawe ka TV channel ni hakawe pat. Pidon tang kendiat kapor lai luit nakapanta jung pi hi bat pi hablej sakelengkeri ban penya je ki jingalang ki pakongsan ban ai jing keren ha ki jaj briu paper. Hakane ka jinglong ki briu ki ya pi hadu ba ki kwa ban bu ya kadur jong pi. La shon ya kadur jong pi ha ki milian teli bat la di ya ka hakeleng saudong. Kato kane kinong dro duru ki dro ya kadur jong pi. Kat banang mi ki snem ki briu ki bompat ju yo ya pi ki pej ki dur jong pi. Layatu ya ki syapang jong pi. Henry ki ken mau tang ya ki ba ki kwa ban ken mau. Ya katokan ne naki la syak kerpat ban dro sada ki wepat ki dur jong pi. Kum tahi ki dro ya ka dur jong pi kat kum kamon jong ki. Ki la ban pen kela ya ka rukom sat snyu jong pi bat ka rong jong ka met jong ka sni do jong pi. Ki la wat ban bu ya ki yit khmat halor ka khmut jong pi. Bat shibuan ki wepat. Hato pim sengau jili ya kini ki dur ki ba penjak no ya ka dur tenrai jong pi. Lada pi la ban keren ya ka ke ba pi purkan. Pi la sisa ban pen pawil de kumba pi long sisa. Pi tip ne ba ka ni ka long bej ke ba la jia ya ka Maria tesoti lomba jong ki spa snem. Ki nong dro-dro nak keleng ke pertai. Kila persyang ban pin ya ka hakarukom ke babhatam kat pa kila. Henry hakate ke jing trei kila sakta da ke jing sngau bat ke jing perkat jong ki hi. Kila pan pau hakidur jong ki ya ke ba pan sngau tenat ya ki. Kato ka ni kila ban sna ya ki masterpiece ke tenat sisa Henry ki wepat kim dala than. Ladangi kwa ban tip kamaria kadai mano sisa ngidei ban pej sakidur tenrai. Kibala snada kitu kibala tip yaka. Kum Matius, Markus, Lukas bat Yohanes. Dei namar kata bahkan long ke pamantoy yangi ban wad binia ya ke baki gospel kia tu syapang kamaria. Dingin kili yela de syabingin ya isakhamat. Nalor ki arteli ki lenong banikong jong ki gospel kat kumu Matius bat Lukas ki ba keren syapang ke jinglong kena jong Jisu ke pat ke baki gospel ki yatu syapang ka Maria bat ke jingade jong ka bat ukun jong ka u Jisu jingkli baar balai ka Maria kala le jengok ia ka bakal ni ka parakha jong ka Elizabeth jingkli balai ke jingmut jong ke jing kublai ke ba Elizabeth kala ai ya ka Maria. Nakapanta ka bakala ya ro ya ka. Ke baka magnificat kapan pau syapang karkom trei jong blei hapdeng jongi. Jingkili besan. Ke baka tei ke jingruai. Mo ka bunyi matan ka magnificat ke jingruai kapan pau syapang ke jinglong jong ka Maria. Ti hadin kitu ingin pej kan yakini ki gospel kawai din kawai. Nengkong ipej ke gospel kat kum Matius bat Markus. Kajing atu kana jongki. Kajing wat binia syapang ka Maria te suti ki gospel kat kum Matius bat Markus. Kalaban i kumba kam don kam namar don tang kendiat ki jaka ki pakedau syaka kemi jong Jisu hakini ki gospel. Kini ki arngut ki evangelis om kum Lukas bat Yohanes. Kim don jing atu kana ka pakerpang syapang ka Maria. Henry
ki bentai ki ba kedau ya ka ki pen pau ya arteli ki bentai ki ba kongsan ha ki jing im jongka ka baning kong ka thei soti bat ka kami Matius ukuran siapang ke jing pun basoti ya Jisu ha ka lenong baning kong jong ka gospel jong ka jing tu kana ka khamlong siapang u Joseph ban siapang ka Maria namar ka jing temu jong Matius kalong ban pin i bo Jisu udai unong hiar pateng jong usim David ban ba udai u Mesia ha ka jing pun bena hau Joseph abang siam nga Matius iwe kat pradu arpusan dei ma u baai ya ka kerteng Jisu ya ukun jong ka Maria ha ka ne ka benta u Matius ukudauru ya ka wei pat ka jing long jong Jisu udai uso jong umen sem ba kuj ya ubalakha na ka Maria thei soti wanla ka Maria kalaya te ktien bat ban du syong kurim bat u Joseph handrei suaba kin ya poi lalap bakala armet kala pun kun Matius iwe dukat khat pra kumta ya tau kun om syam lakha na ka jing ya long kurim jongki Matius kren sapang ki jing sngew hapo jong ka Maria handrei ubatai tang ia ka jing kha ba phla jong Jisu ya ubalakha na ka kentei ka basoti Matius iwe arpu arbat arpulai Markus ru ukudeu ya ka jing kha jong ka thei soti takaba khot ya Jisu kum mystery ding ukun jong ka Maria bat om ukun jong Joseph kabar Jisu ka Maria pat ki parakha jong baro arngut Matius bat Markus ki kedau ya ka jinga dei ke ba hapedeng Jisu bat ka kemi jong bat ki parakha jong ya ki bang siam hakini ki dekat Matius long ka khatar khat sa kunriu hadu sanpau ka gospel ku Markus long ka balai dekat arpau arpuwe laipuwe hadu laipusan bat gospel ku Matius long ka khat lai dekat san pusan bat Markus ndriu dekat lai hakini ki jing tu ngiyo i baka Maria bat ki parakha jung Jisu kilalej ban keren bat Markus ong ru ba kilawan ban ra no ya namar ki ong ulalamwir Markus lai dekat arpuwe kajinga dei jung Jisu bat ka ying ka sem jung kalong kajing im lakajong naki ulaong Jisu ulaong jaru bale ya kamon ukpa beneng jonga uta ulong upara kapara ne imei jonga Matius khat ar dukat sanpo kumta Matius bat Markus ki kedau ya ka jinglong thei soti jong ka Maria Henry hakajo kapor ki pin iru ba kilong ki bom sngutu kumbalong ki parakha jong Jisu mentana ka gospel berkajinga tu Lukas don kajinga tu khana barim ke ba ong ba Lukas udei unong drodur ubala dro ya ka dur jong ka Maria ka badang don hadu menta ha ka katekum rene haki krem lum jing tep jong Sebastian bakuj harom Henry ka dur ka ba sisya ka ba Lukas ayangi kalong ka dur jinga tu theology kapala shem haki arlenong banikong jong ka gospel jong Spangka Maria kanong Nazaret ka kerteng kata ka samla ka dei ka Maria Lukas iwe dekot arpunyo kumta ka sedang ka jing tu khana jong ka Maria bat jong Jisu ka kerteng Maria ne Miriam kamut kasim kade ka kerteng ka bala penon kampha hakata ka por perkadeiru ka kerteng jong ka para kentei ujong Moses ka Miriam ka Maria ka syong ha Nazaret ka snong ha Galilea ka pomdon kerteng ka pakerpang lene ka kerteng ka bom da pau kum kerkom jong ka por kalasya pen ya te ktien bat Joseph ngitip tang bakadon ka parakha ka pakerteng ka Elizabeth ka balay syong kurim bat uleng do Zekaria wadla ka Elizabeth kalalong ka baklem kun lene ka balengki Henry Gabriel angel Gabriel ulayatu ya ka Maria
ba ka parakha jongka ru kalapun kun haka jing temen jongka ka Maria kala le jengo ya ka hajudia bat kala sa bat ka kumba lai benai hadu balakha yo Yohanes nong pen baptis om doni ke pakerpang ka ban pen i ba ka Maria ka kamper na ki wepat ki kentei ju jong ka por jongka kala le sa Bethlehem rengkar bul Joseph ban pendrung kerteng kat kum ka hukum ki Roman hadien ba kala kayu Jisu kala ko ngo ya ka hukum Moses dak ba ot share ya u bat la IT ya u syaka temple ka bala kami i da ublei u Lukas u ong ba u angel Gabriel u wan syakane ka kentei baduk bat kublei ya ka kublei ka badap dak jing ai jing isne baka jing ai utrai udon bat pi kumta ngila ban ong baka weipat ka kerteng jong ka Maria kalong ka ba lakmi e daublei kitu ki ba saji daublei ki don ka mission kerpang ban pendep ki wan ra jing kimen ya ka jaj penriu ha ka jing duai ha ka Maria ki Katolik ki la pen ya so ya ka jing kublei jong ka jing ya ro jong ka Elizabeth kumne pilong ka balakerku na pedeng ki kentei barok bat balakerku unlong ukun papin sakha bat ka jing kublei jong u angel Gabriel u bala kublei utrai udon bat pi menta ka kemi jong Jisu ka Maria kum ka kemi jong Jisu na ka bantau Lukas ka Maria kalong khamta me ka kemi jong u Jisu kawan rung ha ka jing tu khana habale tu ya ka pakan salong ka kemi pan sapun kun bat pin sa ka ukun bat pin sa ai kerteng Jisu ya u Lukas iwe lai puwe ka Elizabeth ru ka khod ya ka kemi jong utrai Lukas iwe du khod sapulai warla ya Jisu lakha ha gi jinglong ki bapla henrei ka jinga dei jong ka Maria bat u kalong kum ka jinga dei jong kano ka kemi bat ukun ka jinga tu jong Lukas ka ai jingmut yangi ya ka jinga dei hapedeng ka Maria pat u Jisu haba u Jisu uladon khat arsnem ha ka jinglik pilgrim sya Jerusalem haba hadin lai singi ka Maria pat u Joseph kila lap ya u ha ka tempel ka Maria kala ong kumpa bun ki kimikin ong balai kun pile kumne yangi ukpa jong pi bat manga ngilai wat ya pi da kapakuslai Lukas R dukot sau pupra ka Maria kanong sengap le kanong syashkor u Jisu la jubab ya kato ka kentei ke balik se ka bisni kendiat ya ka Maria khamsuk kitu ki sengap ya ka ketinu blai bat ki kongu ya ka Lukas khadway dukot R pupra Ulka supen pau ya ka jinge jong ka Maria par ka jing ple jong ka sa ka ktin ublei hato u Gabriel syam lapen ken mau ya ka ba om don ke ba ublei la ban le ka jubab jong ka kalong ngalong ka sakri jong utrai ai kan urlong hanga kat kumba pilaong kini na Lukas long iwe khot lai punyo bat lai pufra habun ki kep u Lukas upen i yangi kumno ka Maria kala sngutu haba ka don bat ukun jongka ubabun sin u ong syapang yelade ya ka jinga de jong ubat ukpa beneng pim tip mo bangade bandon haying ukpa jonga Lukas R khot sapu khandai kumba long u Joseph ka Maria kamsyam sngutu pura hendrei Lukas u ong ba kalabu jingken mau yakini barok Lukas lenong ar kat san puwe klempep u Jisu udon ya ka kemi jong u haka jingmut haba ulaong jar u bale ya ka mon jong kpa beneng jonga utaken ulong upara ne kapara ne ime jonga na gospel ke Matius nong ba khat ar dukat san po kalong ka Maria ka bala syashkori ka ktinu blei namar ka dei maka dapedeng kita ki bayok sngeu ka kubor ki bat
yaka dakado onot ke babha bat bakongu bat ki yaine hadu bakin da seiso na gospel kum Lukas nong pra dukot khatsan ka jinge jongka kala job yang man laki jing tinju hadien ka jing yap jong Jisu ka Maria kala don bat ki parakha jong u bat ki senran jong u kidang ab ban yo pdiang ya uman sem bakoi naka gospel jong Yohanes ya ki gospel sem la tho ban penhun ya ki jing kwa tip jongi hendrei syapang ka jing im jong Jisu lane ban ai hangi ya ki jing perkhat perdan jong ki kato kane ki balaya don lang bat u ki evangelist ki laya thu tang ya ki jing dia ki baya dei bat ka khubor babha nakane ka daw habangi pule ya ki gospel ngim tip sibun syapang ka jing sedang jong ki jing im jong ka kemi u Jisu laya thu hangi tang syapang ki jing dia hakipa ka don ka benta bakarpang ban le Kamaria hakana ki Katolik ber ki Protestan bun sin kim ya hap lang halor ka benta jong Kamaria ha ka jing kawai kentiu kurim ha kana kalong ka pasai bakane kamdei ka jing tu syapang Kamaria hendrei syapang u Jisu hakane ka jing jia de tang mau ya ubala khot da ka kerteng ya barok ki wipat layatu haka jing don jing dei jong ki bat ki kam jong ki kum tu kongsan kitu ki syakri utu nong let kurim lane haka jinga dei bat u Jisu ka kemi jong u ki senran par ki parakha jong u ni deiru ban ken mau ba u evangelist ba sao jukhot ya ka Maria da ka kerteng hendrei barabor da ka kemi u Jisu kum ha Yohanes long baar khot iwei lajar kata ka Maria kala don ka benta ka pakongsan hakana kala sedang ban kerpat da kini kikti kim don wanshu Yohanes ar khot lai ka jinga kren apa deng Jisu bat ka kemi jong u kalong ka balengkot ka ba jeliu bat ka ba maya u Jisu u jubab hakur kom kren haki baki Hebrew ki jupunon kam pat poi ka ya jonga na Yohanes ar sao but ka jingong but hakapareng la thok kumne what does this have to do with me ladengi penkela khasi yakane kadon jing ade ayu kane bat nga haka Bible kane ka jing kren barabor kapen pau ya ka jing bom menjur hapedeng arngot kipriu ka jubab jung Jisu kemut kam dei ka jing jonga it's not my problem laban siam kum kini ki jing tho laban page na ka kitab baaru Samuel kalong ka ba khandriu khot chipau bat kitab baar jung isim kalong ka ba lai khot khatlai kalong ka ba sai ba kane ka jing yakren kapan pau ya ka jing jingai ha pedeng jung Jisu bat ka kemi jung ngim don kam ban pinjam ya kane ka jing kren ban penlong ya ka ba kham skau tenat ne ban mudur ba u Jisu ya sait nia bat ka kemi jong u ka ba kwa ya u ban long u ba pau khmat bat u ba job hendrei ka jing sisa kalong u Jisu u nang wer ya ka kemi jong u ban nom pen bor halor jong u na ba ka ya jong u kam syong ha ka jing kwa jong ka hendrei ha ka mon jong u kpa marwe u Jisu la khot ya ka woman lening la ber perkela kasi kong kar kom khot ka bom judon mano ba khot ya la ka keme ban khot kong ba ula le biang yakane halor ulum Calvary kamud ba hakata ka klip mat siam la kren yaka kum ukun jongka namar ba haka jinga dei bat ka mission ne ka jing pha ya u uladon tangki senran dei nakane baka Maria kala patha haki sekri daga jing ngos kem sale kat ba uong Yohanes ar khot san kumta jing tuklar jong ka kemi jong Jisu kala long ka badon kambha nakadau jong ka ki sekri kila kelalong ki sakhi pat kinong pun bena ya ka dak kampala ka bau Jisu ulale nakadau jong ka
baki senran kila yoi ya kaburom jong blei bat kila ngej hau Jisu halung Kalbari kadak kana kalong kajing pen kre ya ka Kalbari haba kaya jong Jisu kalapoi kibalaya ini hadu kabakut de tangki kentei bat apedeng jong kita ki kentei gede kamariahi baru senran uba Jisu ije hakata ka jingjia Kalbari yau Jisu layu ikum utrai uba ai jing sengutu ya ka ka batang jia ulai sim ya ka sinjam ban ai mission ha ka Maria lene ban ai jing pta jing pa ha ka Maria woman behold your son ngi perkla tik kumne yong kong une ukun jong pi re ka Bible jing la tha mei une ukun jong pi ngi ba siam ikan negat khat ha Yohanes long khat khandai khat arpun riu kumta siam lakran kum ukun hanre kum utrai kendrat kane ka jingjia ka donru ka jingmut ka pakdau syaka aire usenran uklalong ukun jong ka Maria kata uklalong upara jong Jisu ka Maria kala tingkun ya une usenran ubalong unong mi khmat ya ka jaj benriu ka pathamai ka balong ka balang ya ka balakha ha Kalbari kala pediang ya barok ki henmen para senrang bat kentei jong Jisu kiba hadu kata kapor kila senran ya ka makahi kala long ka senran ka bajanai ka balakha ya ka kenhun Kristan lane ka balang Kristan kane kalong ka basai bakaya rengkat bat katu ka ba hakana kane ki jingjia Kalbari di tang ha kini ki arteli ki jingjia baka Maria kala wan pau hakana bat ha Kalbari hakaba yakala khot woman lane kong lane la penkala Hebrew Isha ngi kasi ala penkala Bible kasi Mei nangta ngi pej ki para jong Jisu ka gospel jong Markus ka ong ka kemi bat ki hanmen para jong me ki don sabar bat ki don kamya me Markus lai dekat lai puar hakak tin Hebrew bat Aramai ka kentin para senrang para kentei bunsin ka kedeuru ya ki para kha tiang ne om dei ya ki kun jong ka Maria kadai kejing hikai lapateng jong kebalang kebaong ba Jisu umdon para senrang ne para kentei banlei kata kalapateng kanong kababakala mana ka yang kesem haka pertei ka don lagi jong ki lapateng le ki tradition pergi dustur ki bom siam la tha henry la shuya thu pateng nakawei ka pateng syakawei pat bat om judon balakeli wat la kata kamlong kabadon kam sisa habangi plan kat bangi dang ong ya ka jing pla ka jinget jung ki apostol ba yau Jisu la khana ka Maria thesuti nyimut ban ong ba ka jing wan jung Jisu syak pertei kata kamut ka jing wan long do jung kun ublei kam dei ka ba ubreu umon re ka dei ka jing le jong ublei ngi pla da ka basai ba Jisu umlong breu kum uno uwe pat ubreu lane unong itu lupa hapdeng ki wepat ki nang itu lupa lane ngi ong ki prophet henry ukun jong ublehi udei mau hauba bat dauba yaki baro la thao ka siti jong Paulus syaki kolosel nong ben kong khat san ka ong ulong ka dur ba yo i jong blei bom yo i ukun prangsngi ki jentau baro dekata ka baki Katolik ki Orthodox bat ki Protestan ki sengau yahap ujisu ulang sisa ukun jong blei ubalawan syong sa bat ni ukun benri ulak ban kenya lade badan bok ban kenya ka Maria kum ka wei na ki dikhot jongkan maka kepala ong barabor hooj yau blei
bat kumta kalapan ulang bau blay unlong do hau Jisu na Nazaret. Kad ba u Jisu udang yap hakading pena ula IT ya ka Maria sya u Yohanes. Bat yo u Yohanes sya ka Maria. Misya mikani jing to. U Jisu la yu iya la ka kami bat ya u senran u ba u u yang hangta. Umta ula ong halaka kami hakmi mei. Ne behold woman une ukun jong pi. Nang ta ula ong saha utau senran itu ime jong pi. Yohanes kat kandai kat arpun riwut arpunyo. Hato ngimla ban yu i hakane ke jing ai ke ba halor ke jing ai baro jong ke jing ben set yala ka kami hawai naki senran jong Jisu namar ba kam siam la don ki wei pat ki kun light now Jisu. Hato Yohanes siam long unong mi khmat ya baro kitu kiba hadin jong kin klalong kinong bud jong Jisu bat ya kiba en ben set ha Maria. Kat no ngilong kiba don bok ban ngej ba u Jisu ulong ukun bambar wei jong ka Maria. Bat ba ha u ngi baro ngilong ki kun jong ka kemi jong u. Kemen kepara kini gede ki ba ngi yapet haki gospel sapang ka Maria. Te pila banya sami kini sekiwi pat ki paralok. Bat bakin dup yo sengau bat kin dup pelik jengmut. Te se pila ban play biang ya kane ka video. Ya sam sekiwi ki paralok ki jong pi. Kublai sibun.